Ka Joint Action Committee Border of Meghalaya kabalatip kum ka jakbom kabadai ka kanhuan jung ki seng baper hakitan kapot menta kasngi kila pelong da ka jingalang bat ki clear no sensyal hakabaya day bat ki kam jung ki tan kapot kabala pelong hasilong club habai kran chikla pathai kubor hadin ka jingalang uba Erwin Case em sutengau bade chairman ulai tu uba kani ka jingalang ka jakbom kala rai bakanom sam that satya halor ka kambay day baka jingdu ki jaka hakitan kapot jong ka Meghalaya bat Assam bat wadi ki jaka ki bladu no asha Bangladesh ka badang ya hadu mentah haga yeng bishar bahakri ansar khalibiang ya ka consultative meeting mentak ski bat ki nom secara ki ba represent daga Federation of Khasi States na kaleng doloi iwanu doloi darang ki babon ki kami awan nomor belai ba ikra di ma simule kadi ka sini hang jo ini taksi te ngal ayo ki message ki babon ki om bapai kala itu ko ki om ni second do biang ka ba wan te mata sini ngilai syong bat ngilai kren bon ki ba ya dai kam tam bat kanika kam ga wede si bodar ka ba boros kata kini ki alai sini ngilai ya ilang ya trekam kam taman pendap ki babon ki kam ki badang kam setelah pentip ipi bah ka kendai tereng ngila ada ya kendo iki profesor na nehu na ka political science department na ka history na ka philosophy ter but kila manjur ban form ya ka expert consultative committee halor kini kam boda ban halor ka kam kendo siap ro ngila penbiang ki kot islam ban ai syaki bakin ai ka report ngila om ba kidat don kamban ai ke report ko kloi ba nomor ba sisi magila ya let cepo ka kasari la ka dai ka high court na supreme court ne ka no kasari ro ka magila ban let ni don kam ya ka expert opinion bat kila long ki ba kloi ban le ni mi kot isla bat ya kata ngila IT hai ba Charlie ba ikong sermina ba kin le ban le kata kong sermina marak idon ni ide na ka my kuli area is the extended member ng ina my kuli area but ru ina ka malam kona aga jo kapor nilai rai ba 100 trek kandon ke meeting malam kona ha ka ba ngin ya kren bat ngin ya sim ka rai ka ba scam halor ka jinglek syakasari bar ka jo kapor ru na kalian ka jo kilo kin sim ka rai ban kersan ka ni jing ki ba bat nadro nang te kila om menahi ba ngilong ki bakloi ban wan hasilom ngin pelut kapor ngin ya don lang ban kersani ka jakbom hakani ka jingaki ka badon kam palat haka jo kapor ni la rai ba nakaliang ka Federation of Khasi States ki don pun kini ki petition hapo ka National Commission of Scheduled Tribe hapo parliament hakaliang sodong ki basakut naruka Paul Menchua yakini larai ban bot dem ni kan sa elaborate i secretary i lindo jong himalanya in sa elaborate yakini halor ti wi point ro ba chali iba lam kin sa ekren secretary ro sebab ni aila de ndai tang kata ngilaya rai ro ba ni don kam bandawa menta ka sur ka bacam ba ukon rat sama ku chief minister ubala le ikini kam ki bakla pala ubala pen iba ula ja lenti kam tam ban yalam ka di state ina dawa mentak sengi mi ya ka pen mi ya ka cing dawa bu udai ban resign no ku chief minister jong ka Meghalaya kenambakan play ka lenti ban one way ubala ban pen bai ka di kam nomor ba ya ka MOU kani ka bakla sign bakla ong ba ngin pentrai kam bai ngingin num pedian ni but ngim pediang so yo kontrak sama bo unlong chief minister jong ka state ha jo kapor ngila rai ro ba kandon bakanika ngila rai ro ba ka jinglet syakut kandai ka wei ni benta ki bakom santam ba ni kerpat biang sisit manakani sutrat ba banya tu ibi haka jing kerpat ke junga haka tu ski ka bangi ni address ka press iwei ilong kami bela nyopu sansnen iwan ra sangai ki kot jumba gelba ilum kat ni ki kot ilum
iwan ai yong heba yong na study bai kan ya problem yong na sutho bai ki jing ke ba ka jai beri kaya henry yong ba mdon bas ngap ke bang kret yong ngala lumlut ikini kot isla ila bolut ki kot kubor tek patek ila bo kitu pro ila IT ki bang imbyo asyo de na itu ilong kemi ikong aida karkam ni iwan ai bapli nyopusan sedam karata ka jinglong tu menro idon ka jing smoke kli ya ka jai beri ko bakiatan ko bakyawa but iwan IT gini kot but nga sutana ban itu ipi bangayo pun ki jing to markam tam ki jing to jing ba LG Sulai iba Gilbert Sulai iba bam ko ai khama kedua bulai ka jing to jing iki bada mic pang bat kibada bu record ya ka jingjai ka jat beri ko juni bat kiniru kindai ki wei na ki nongrem ki bangin penyang ya ka ki sebo apo ka kasari dengan kerpat ro iki babun ki badon iki kot islah iki babun iki badon ki kot islah bakin subha ban ya share lem bak ni kinya ai lem ni ki songkai bat nginum skap jar halor kani ka kam ka bai dai bat kani ka jingdu no ka jongi ya ka jaka ka puta sagi time border sagi jaka asam haga joko porro nakaliang ki EU doloi darang bat ki rekod ki jong ka komiti ki jong i kila pen pau ba wat dia kani ka kam ka bai dai ba Bangladesh ro ka dan pun ka jaka ka puta ka jong i ka dan so Bangladesh ka ba ki ong ka dan don hapo ka jingele hapo high court ndai ni smut dan kamba idan kamban tep kam tiknai kani ila IT haka komiti jong doloi darang ban khot i komiti jong ki doloi ki bedai ko border international border bara ka jo porro ya CCIB ki bakam kong san pada ki bedai ba kani kam sa asam kilong tumni ba hade mengila ya keren ni sutu ba hapo ka demokrasi ka don kam ya ka democratic agitation kata kamot ba ka sarkar hi ka don kam ban sutu ba ngi kum ki try bat ki kenrat sarkar ki budget ya sarkar ngim hun ni ka jing try kam ka sarkar bab ka sarkar MDA ka hapan mat ya ka jing hi menta la thawi ka komiti menta ban stang ya kani ka public protest halor kani ka jingle menti ka sarkar kam tamba ki yai ong siai ong ba em ngin patrai kam ba ka MOU ngin patrai kam ba ka MOU kim tre ban sngap ik bat kim pedang ya ka jim bakala ba kilale kawai kalong ba kila le London iki autonomous district council ba pelong iki ke department juga jong sarkar hau jo kopor ka hok ka jong ki ni pai ba riulum jong iki khasi jantia ba garo halor ka khendo ka siap kila sule bor iki ba ki kim don hok ba le bor jadi ka nomor kata kada pai ba hapan keren ba ka sur jong pai ba kan sawa hakini kisni larai ba ka komiti ka bangila bu ngandolong bangai ba lam ba chali sekretari ba Thomas Pesa nakaliang ke FKS ke Federation of Khasi States yin ya don lang bat kiwe ki dekot nang ne pada ngin sa kentup lang ki dekot na po ka block 1 block 2 terter bagi border area kenamba kajinya ki kan long ka sur sisa jong pai ba badawa ba ka kot ka sarkar ka kalak kelut halor kini ki hok ki jong pai ba bahkan base call no nang ni